Katanat kokot kekia jong ke sorka jela kelapen mi saya ke waipat ke episode bala ai keteng ke jingede ya pedeng kikmi pa bat kikun samla. Ya kini ke jinga kren ke bolong ru kum ke jinga selok bat kikun samla badang ki lawan banyasim benta de program officer ke RKSK Adolescent Health ikong flourish lingdo bat ru i Dr. H.H. Morman badai inong tre mon sungobha. Kimat yakran halor kete kapang kede halor kikun samla badang ki ya kebalatip kum ke adolescent unfiltered. Kini kiru syampang kila batai banyak ya bun kijing kum kikmi kikpa kikindu penpene pensan ya kikun samla. Kila ya tairu halor kijing per kikun samla ha kani kejuk ke bementa bat kejuk ke mynshwa. Kinongkren kila batai ru ya kikun syapang kijing kala kemet kepat ha kapor bekikir samla bat ru halor ke kam syong ha syongman. Kumre pi bara ang pediang sulhai pi sa kanila podcast sa baging hot adolescents unfiltered. Kanila podcast sa Rashpi the Health and Family Welfare Department Meghalaya. Nadi host jong pi Evangeline, but menta kasingi adon armut ki guest ki special guest kumre ba lapoy sa kanila podcast ni but siya bangin sedang ako ba pet itu kinong pet kinong snap jangi. Te kateng jong akne flourish ding dong matray hapo health department ni ko mi program officer pe ka program adolescent health bada ko jo for na madam dikon ki bada ki samla baka wa banisum tai topic mentas coalition board kong Evangeline nga day ba H.H. Morman nga three kam social work ke te ngadon ki kon bala arang kila lat je ka adol aya ka ne ka teenage te snova ka de ka pu ka nyanga ban isim bentang to kublesh bon pi kom le pi ru ba pjo pelawan chane podcast but kum iba iba don ki khon ki bala kam rang ba ti la kham don ka experience ni kong pre dang ya ling ba ka ta jing pen he pen sa dik li khon samla mo te sha bangin sedang akwa pinya tho ingi ken ki nong pe ki nong sap kum nu ka long ka jing em seding ki samla jing kum nu ka sedang kum nu ka ta jing ya den ti fi ka lang kapor galai pher hamo nga kapor jongi te ngan chu anuk sa dang gawai kapor jongi ba pin yo walkman kadai ka achievement kan the walkman fi sung thoi bi yo ban snap han ya jingrong ni ka ngamot kelas ngo he kan te menta patte ka telefon ka mobile phone jong pi kala don thang tu bro thang kam de sho ka walkman kadai ka radio kadai bon jen de te ha kapor jinglong khna jongi te ke kumta ga ngam kwa ban romatize ban romatize ti kata marba ngi ka pher kata karta te marba ngi te ngi long ka wai ka banga ya le de ka long very close to the nature ngaya ba ban yu namar ngi le chalom ngi thoding ngi dang le te kata ki kam te bat por talang ro ngi ya shiti ngi pelot por ngi yu pen sabai por ngi ya trap trairo hayeng natangi tribelaro nginang tribelaro te kumtagin ka jing sneuro kam le de bagabon kumbagodon menta semua kata por jangi bandi secret kedai la de challenge te fitting te bandi secret ne te le de ngam judi ya kata te ndai gi perlok ki badi ting ha ke jing sniu ke baca ke kam sniu atau ke por ke dai betang ke kiat badu kanja tang kita hai te ikong pada kuno pembahan syong pembahan iba mau hiat apa for bang dang ke samdana kemal baka ke entertainment mau ke bang yo ke bang itu semua penat nang baki magazine ki bang dang la bang kemal kan motor di magazine kita ba gift kibangi kong kena samla ni skop tak nak bahasan pet mau kong bermentar ini kena ki pet bahagi idolize mo ki actress ni ki aktor dogi bagi sngo ki bagi kuat bang kom tu tinggal kan mau ki magazine di Stardust mentari femina nang tagi dan ki romance magazine okay pulieto ki bang yo amde bang yo daladin ring ni shup pet mo ya ki kirang bah ki ba dan ni betul di homtangi haba compare pada ke bamenta kamon katu ka bangidan kalong kaliat eken baki we de ki entertainment ki jing de kai ro ki la phen ha por ki bangi de kai mynshwa ki so kom ki games mo ki jing de kai ki bi khana ki de kai menta
but komban chu amro kapor jongi ngidang don bon kapor ban yarap kam hayen na dia ban ya shong lang hayen hasem mo but ki meg ba ban yang po don kapor ban ya kai na ko we ken ram mal jan gi behi sa ring mynta kini ki khana ki la kham doi ka ta ka jing experience jongi kan kala bon ha ka jing sorry mo i kong pen kan mau ngai ka we ya ngam te ngas ngutanat wan puli kim comics kini pantom ki adur gitu ya de ki perlu jong ngai jong pim judi skret pim coba kwai te pim la bun pisah ha mo mentang ngong ka pisah jong ngai ka lech pat sta kot pa ngat kot ni ti nga thare ladang ipet ga jok bam ha ka ba mynshwa bat mynta ka don si bun ka jingiapher ha ka jing ba jing sem jong ki khna samla ha ka porun cha ka don kata peer pressure ka bang ong mynta ka don komju am mynta ka la khamlong palat pat banyan nujor pat era ba ka jok ba khan mynshwa nang tadi kata ka jing don ne ka por mo bun ki khna play hadu mynta ngi so ngi shudet cha school ngi wana hing sekali kot na sana palat de kata ngi ham don ski extra curricular activity te long kim nang shu nu ban bentai la ka pot na tara plus ka ding don sa mobile hang tur la bolon bun kita kan tangi pudot por mo te balai try ka don hadu kata jingiapher ka bangi pe ka por ba mynshwa bat mynta kapon ka se amdi ra ka ba kabanne be komju ang ki ngiro ko fon ngidang kesamla ka mau gi bahida sam jongi kini make pagi sa yo hapapon jongi dan hakik ko idi ko ay ko po jongi tamot ko per iba ko for ka tambe da ka kabanne onju ma fuang ki ka kan ka be dia na kata daw at habay kande yen mi ko ki twi fa bat ki brio bangin hap yai long amar ko jinglong brio belong ba ni ko be ban ten ti shamam dia na ni ko be ki jinkan na ni fala ban ban le be ko bijo ma thai ka ta de ka bel but ki jing wan jong mit technology ka jing nang jong ka jing ke jing da sa ma da bijo ko por kam tam e long ki me ki globalization mo long ko ki brio ban ta man chuangi ding ya iu brio manabar bo van national of hero ni la ya am jut ni la ni no ta un kio no no da an we paren kan mo bo wan ya tho ha kan dong choming ha ben ni la ya ba o snong ni la li sit pa man ta la bong bet la per thai ka la lom no la jan ting la Nde tagata da pile chenam kan dong tang daga kaliro ki kena warit glai bot den glai meren den tang kim ka kumta kan bakim ju kham yu i kali te kam tam gini chan dong den te ke ta hi te ke jingkala te ngim la ban khang mo ke jingkala gi wan te hi gini ki jingkala ken ki ba wan rai gini ka mo pi ang ta ka nek ten penan kam tin nang wei mo ka pressure mo kimi kiparo kila community than ya gi khon la don te ka jing community ngang kwa ba khon janga kan lum ta te na mar ta ban po che ta I have an tuition in dan lor village school tuition na lor tuition ta de kwa doctor kwa engineer happen klein ga science happen klein ga maths la don ba ta ka ayu te ka long no ka kum ka jing ban khia ga ya ki khon te bon se ni man ta ki khon ki shu kim chu kham yo por so i ga te ko mo pi ang ta sa kini technology ki wan kini ga nang pen yu shu te ba kong ba le thoi ki nang pe no sam singi phiru ile dim an don ki khon wi kong nang don ki khon ki brang ke samla ga wi ba ro kom jo i aju ya ling ba ka ta ka jing ban long ka bi long pa kom nu ban hikai ban sneng mo ba ba pen share kan ka experience kom nu ko long thai ka ta ka jing na ba mi sa bi ba ko on ni ki khon la ke samla la jan ja la bon ki ta ge jing ki ta ge jing sham jo pe ga ba pipen he ban san pa ki khon san la angan shu ong bet mon ma ni ro ngim de kita gi ba tip lo pai kita ka sap kom no ban pen he ni on rong ha ba kita ngret ko mon ni ro ngi em lang he kita ya la khapor badang de ban pentian ni ka cinta mi dang na ka tan ti la om tim tre shot la ha hi ban de ka mon ni ro ha ba just ka an ka bot ka ba kita he ro ka jin ki ro kita la ni ka la man te ya thare ha ba jin experience jo nga ka long ba ka ba ngi de ban long ki ba kham nang ban pet kum nu ki ka jing don kam jong de kon jong hi but ha ba ju ka por ni ro de ban adjust but ngi de ban ngi ro na ka ngi dan ka kam ram but ki ro ki dan ka kam ram te mo bangin ya sa to i ve kon mo bangin tip i ve ka dan na mar ba kom la ong ngim don ka ta ka sap ngi dang nyai
tip na ko das ngi kama ki vat hebo kermo ki ban tip Lese yang te andanga chuk kren danda ngelak kelet artat. Mar ki kon ber jungai. Ki kon jungai gelak cross ka arpo. Gelak cross lo de arpo pat kilayat. Kilayat rei lang jong ka kam ki kata ki dot bok hi ba ki don ni jong ka kam bon dai di long kam i berit romo. Kilayat rei. Te henry panong bat dia kata gar kom you kalau kelong kom bayong ikong mentan. Kedai ke proses. Kaba ngi len artat te. Kat bangi nang ya lenti ngilen atat andre kare kang ya ledi hi ngadon kata ka philosophy ya life jonga kan te ngaset ongum ne ba haga kerteng jonga ngadan artli ki h ngai h mor menem te we h yeng ne benta bolong humble ngam persang bolong gupta bolong sengurit kawai pat nuach deng ujeng na mata ban long ka tin honest ban long hok kan ti kata ka de ka nga persang ha ka jingim jonga nga ka jingye de jonga bat ki khon jonga long very honest relationship kalong be honest pi le ye thoi nga ro nga baklang ani thoi pi te ngasham ba kata ka de ka wai ka ya rab ha kan te sakawai ro namar nga ngrang shong that nagi kambalang ngasi try kambalang ki nga shong that ni kambalang te kapor bang ni pen jer kon de pen baptist kon ngaset pen kan mau ya kani bagatan ka kawai jing tho khana ha ki kot bang dang lek puli kelas 1 ni kelas 2 na LB school kai kedon chapang o simprong adri simprong bar ka kami bar kon kai te ta ka simprong utaw ko ta ka simprong kami ba ka yo i ba kon jong ka uyai de den kong kan play kon pi ya jum to de den Kuda kun ong pipat mai. Hi. Kai ka bang mut ban ong hang ni kalong ba ngi dai gi nuksai ki. Kam dai ka bang isneng ngi kentui ki man gas ngi lene kano phokun tangi pelot ban sneng ki. Kun kong hi dai mangi ga. Ngi dai gi nang ki role model kun kong jang ki. Jang ki kim khon ki jang ngi ga. Kata ka dai ngas ngok ba ngi yum ki kmi ki pang dai ban kan mau ha ga. Ba ki kun nong kong hi ki pa yangi nga haka episode ka ban haka ba ningkong e ma bingi le bi khna samla ngi kili de ki kumnu thrai ba phi kum ki kun samla phi kwa ki kimi ki pa ba kin long ne haka no kom phi kwa phi mut ba something they can do differently mo as parents de ki juang barabor I mei pa jonga thrai haka jing kwa jong ki ba kin long mo wi ba mo ki role model ting kim padi so te ngi kajing tolot bor pada jang ki kimi ki pa pada kidan kado kajing e kem batai kun ba nga ngade upaya ta jong kayen kumno nga ladanga nga tolot kumno ki kun jang pada ken mut nuksa pada yang ama te ki ong thai lada ine batai pada yang alo ngila kan banyak kersan o ting kum ki kimi pa makir ki don kajing e ki don ting lada ngi pada kum ki kimi pa ngi ni buri ke jing e ke jing cham jing ki mi fa ka pan lo ki khol ri khat o me im so tho ne long kom ta te kumban shu hoi ko bore ka ta jing ang jong pm ngaro na ha ka jing ya ti jong na mo fin kom ka kami ban te phe ki kon was tho ba hak te lang hak te no we ki ang communication ani hak te khasi jong ne pa te ni ong ka jing ya karan mo te ngaro nga be ti ba ya ka jing ya karan long ada kom ba ami ba ha wi min tan ba Anong nada pilong half to the pilong ni pa ba pilong honest with me dan ngaro ng honest but pi long ide ba ni krante ba pikon na ting ngir yung tip e ka ba kidan kam ni ngi yung so tho ka ba ngide ka ba ki ko ba ni de te ting nada tang ka communication he ngide ban kan hai ki ba ki ban seluruh ban kewizin keding yang nila ban semua tu ibu aman pa buat lom hi haka jingnya day perabri udah kan ban ikone naga day bat ki bahi sistem na bat ki perlok ne tadi ke jingnya keren na fit keren pim tip ke ega jinglong bat ke ega jing community bat ke ega jing ela ne ke jing jar ban ne ke jing kemen ke jing semua bahagian ke ba pi kan do sorry nga thrai ke to ko point ko pi ong kong evangeline ri ko dot kam ba ngi kmi fangim de pat ban bore la ko jong sing slot ban ngi de ban hikai ki ba ngi ngim de te ba janai
Ha. Mdan weiro breu le ni ka weiro ka breu belong janai. Idan lagi jong kijing donang, idan lagi jong kijing bakla. Te hakta ke jingi dei bat ki kon ro kim dei ken ban bore kata. He.